Yero itrai se sin pat ngai ku ble pi baro ha ka kerteng ka bathiam tam ka jong uji su ti ke e ke benta ka banga kwa banwan ra sha pi ka long halor ka benta ka banga la ai menen ka banga ong ye pi ba la da pim pat la ban e ki jing bam ki bas niu ki jing milin ki bas niu ka man to ye pi ba pin krene ka tin ka jong uple na mar ka nam don ka nu ka jing plai ru lada pi shulet ai ka tin ka jong ble haba yala de pim pat la ban lat no na ki e bar khot haba pi dang kta ki ki bom kentang teles pi perkat pi sngo do jing kerman haba pi yo sngo itu kubor les don nap deng jong pi ba kalong ka ba e shisha e pi ba pin lat na kita ki jing lien ki bas niu la ne ki jing bam ki bas niu te henre ngo ong ye pi wat nom do jing kerman balai pi don hakani ka YouTube channel ka jonga kam dei ka jing jarang khan hari ka plan ka jong ublai ba pin don hang ni bangin yo banya tei banya slok bangar wan ra ke ka ba ublai un yo ban wan ra shanga bat nga pat ngar wan ra shapi nang ba pin yo ka ba ublai uthu ban ai pi ublai kwa pala ban kurku pi dei namar kata kata ula pen kendo e nga ba pi bat upen tip ro ikalanti namar kiba bon kila shakri utrai kiba bon kila leti program kiba per henry kim yo i pat ka jing sok ha ka jing em la jong kim yo i pat ka jing sok ha ka rempe yeng kris ha ka rempe yeng ka jong ki hi te dei na ka daw ba kim tip lot e kilat kilenti te ublay pat ulawan ra lang ba ka ni ka channel ya kani kalanti ka pintip benia eki barokhot tele se pisham jing e palat namar don na preng jong phi ki pasuk ban e ikini ki eki barokhot henre don pat na preng jong phi ki pasham jing e ru ban e ikini ki eki barokhot henre nga kwa ban ong ye phi ha ka kerteng ka jong utrai phin lat lut barokhot tang ka wei don ye ka jing mot ba phin e ikini ki eki barokhot don ye ka ne ka jing mot ba phin la ha ka kerteng ka jong utrai la da phi prakhat ba pin I no ikini ki a baro khoi to tip ya kani ka we ba uble unom I no ya phi hanre un krishan ya phi ba ha ka ya ka ba piang phin long ka jingker khu ba phin long ka jing man toy she ki ba pon ki man sim ki ba kordor namar ka tanga ong ya phi wat nom do jingker man wat nom khu slai ru henre I da phi kwa ba phin yo ka jingker khu ya la de phi kwa ba phin long ru ka jingker khu she ki ba pon ki man sim ki ba kordor te duwai ken ba phin la bat ngala kut jingmot ru na du pangala shakri hiyo trai ba haba ngania sait na kabanta ki briu ngania sait kat bakim phat yo e ka jingjob ngania sait ba onda kila yo e ka jingjob ru ngatwai e ka jingda ka jingker ka jong trai bo trai nang bat scam ya kita ki bang ju yo bania sait na ka wei ka por shang wei ka por namar kata u jisu don hakaliang ka jong phi ngaru ngodon hakaliang ka jong phi bang ada kut jingmot pangania sait na kabanta ka jong phi la shisha man ta phim pat la ban lat na kita jinglin ki bas ni ki ba bonjat ki ba don ha ka jing em ka jong phi renga don ka jinget ba ka wei ka jing duai ka bang yo ban bo ak mat jong ple na ka ban ta ka jong phi wei pa i wei bala pha e ka request yanga lang ba ki whatsapp number ki jonga lang ba ha ki comment box jong kani ka channel ka bang ju ai ka jing hikai ngaju shim ngaju ra karpang ya phi man la ka sngi ba to tip ya kani ka wei ba ha ka ya ka ba piang ublei un sa kurkhu ye phi un sa plat ye phi ba phin sa long ru ka jing kurkhu shaki ba bon ki men sim ki ba kordor wat nom ong nga te ngam la am lai phin sa la ba shudan tang ko wei ka jing sliang ba ka jing krang ba phin lat na ki e ba ro khoi ba ha ba phim pat lai wat chu pen ram ya la de hen rai duai pan bo no ble ba ble sa pen la ba da ka jing rap lem ka jong ni kum ki shakri ki jong utrai ru kan wan ra ka jing men toy ya phi wei pe wei but ha ko ka sngi ngala pos new ka wei ka jing pos new dai parlok chonga bat nga ngi don ha ka jaka ba ka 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 ba he ba ha kala mi na jrong bat ko ka ba toy na jrong ka thau ye ka jing khu te ngala perkhat ba ini parlok chonga in salong ka jing khu ha ko wei ka sngi na ka banta ka chonga tin ri tai bri khlam long ka jing khu na ka banta ka chonga Hari utrai upen I pen ban banga ngan salong ka jing khu na ka banta ki ba pon ki men sim ki ba kordor ba na ka banta jong itai priuru te dei na ka ta daw ba hadin laisnem ngala perkhat I ka to jing pos ni ngong kum no ngala perkhat bi ni briu in salong ka jing khu yanga han rai pen ban ila lek no tang hiteng por na ka ni ka perthai ban im shem la long ka jing khu yanga te han rai utrai ha ka ta por la pen I yanga ba nga ken ngalong ka jing khu na ka ta jong I bakat no nga ya sat kat no nga duwai kat no nga sha jinget na kam ta ka jong I
namar kata ngakwa ban ong ya pi ba pi ba ro la da pi don hi ka dok no ban sngau hai oblei bat ban ko ngu ya ka e ka ba oblei ula hukum ka ba mot ngakwa ban ya thu ya pi ba da shisha oblei un yo ban long ya pi ka jikr khu shaki ba bon ki men sim ki ba kordor oblei kwa ya pi ba pin long ka jingtim kwa e pi ba pin chu im leno e ha ka ni ka khindo ri uda kwa e pi ba pin long ka jingr khu shaki ba bon ki men sim ki ba kordor ula pun i nga ba kat ki brio ki ba don ha jan jong pha kat ki brio ki ba yo ban ya slok bat pha kat ki brio ki ba lang por lok bat pha kat ki brio ki ba la ban yo sngo ya ke e ka ba pha phan yo ban kren shaki la da ki kloin pen tre kam ka jingr khu kan wan lap ha ka jing em ka jong ki tinga nget kan ni kam dei ka ba ble ukran krapang ta ya nga han renga nget ukran ya paro hi na pring jungi ba uble udah kwa ingi bangin long ka jingker khu sha ki ba pon ki mensing ki ba kordor namar kata ai ngin le ha ba uble u hukum wat nom ongam la ikani ngam la ikani ngam la ikani wat nom ongi kata henry la da pi don sha kata ka jing ye yau try pin la ben ba la da pin pat la ru nga long la kloi bani sat na kam ta ka jong pi tang ba pin chu IT ka do no ka jong pi tang ba pin chu pen rit ya la de ha khmat chong o wat nom sngo he wat nom sngo kraw wat nom wat daw ye ki a baro khoi hen chu pen dem rit be ha khmat chong play bat ha bangan ya sat na kam ta ka jong pi nga ngai utra un sa ai pi ka jing job namar kumpa uhi ula job ngaru nga job ha ka kerteng ka jong o bat da shisha nga kwa ye pi baro ba pin long ki nong job habuan ki jing tin jo ki ba bon jat ha ka jing em ka chong pi ngada kwa e ba pin yo ka jing jom la ra pila nang ban ya tik tik ka ba kom ka tin ka chong ublai la pila tip ya ka lenti kat ka ba ngala yo ban wan ra ahmad jong pi bat ha ba pi pentre kam ya ka e ka ba ublai ula kren lang ba jonga ngadoni ka jing nget ka ba scam ba ka wei ka jing tin jo ka ba wan ha ka jing em ka chong pi pin long ki nong job ba usit tan un long wala rem na ka wei ka por sha ka wei ka por han re pi pin job ba ha ka kerteng ka chong utrai te kumba ngala kut jing mot bangan ya sat na kam ta ka jong pi wat nam ki khuslai ba nga duwai ru ba piru pin duwai lem na kam ta ka chong ngin ya christian iwe na mangala yu isa ka wei ka jing pos new ba ki don lai ngot ki briu ki ba duwai na kam ta ka chong te nga nget ba ublei kwa ya piru ba pin duwai lem na kam ta ka chong khna ba ga la ban wan ra shi bon ki aka ki ban long ka jing man toy ka ba crown na ta ka jing em ka chong pi ka ba ya dei man la ka si kat ba pidang em dang ya hane sla jo ka ne ka par thai bat bangin ya poi lang ru sha ka ta ka ri ka ba trai la kre na ka ban ta ka chongi bat ha ka ta ka sngi jo ka jing rong no ru onom sha I no yangi ha ka ne khan deu han ringin yo ban ta ha ka ta ka jing rong no ka ba trai un yo ban rong no yangi da ka bangi la ban pen trai kam ya ka e ka ba trai un yo ban kren na ka wei ka por sha ka wei ka por tinga ngai pi yo jing kur khu khan diat ini jing ai man sim I ba utra pha inga bangan kren ni ka benta bangan long ka jing ai man sim ya phi ki bam pat la ban I ikini ki jing len ki bas niu par khoi wat nam do jing kerman ngan duwai na kam ta ka jong pi wat nam phai den wat nam sngo that ba phin pat la han rei kut jing mot bet ba phin chakri utra undon ha ka liang ka jong pi te ngangen ini kindiat I jing ai man sim jonga kan ra ka jing man toy pi te to ble un kur khui pi ya roi try